India Mini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ki arngut ki hebred ki belaja na layeng henin ke step jengka Arab santarik naitung arjan Arab sau kata u hebred aiban tailing do mar Shanghai bat u hebred hame bat skam marwen ki ba na ti sau nong stoin lalap no henin hi kamet ha kapor kumbash post teng ei na kashnong sopian kini ki arngut ki dei ki barang don kumba kharwes nem karta ha ka jeng kren bat ukpa jeng u hebred aiban tailing do lengba ka phone call ulay tu baya kite ki arngut ki hebred lalap ha kapor ba ki dang yothia lengai ha ka we ka ying mane katolik kabadon ha ka shnong sopian ka ba jengai kumba new kilometer e na ka jakasa hadin ba ukpa jeng hebred aiban tai ulalej wat harankat ki bor pulet ban syami kini ha e ki don bat da ka jing tri stom na kaliang bat ki pulet lalap no ya kite ki hebred katkum ka jing thu ukpa jung ai ban tailing do ba u hebred hame bat scam usong wai ha ka ying sa jongki bat ki julet ban mar step lang bet man ka step bat ki juja aslam na yeng ban wan phai bat kam syam ladon kano ka jing subas neu kini ki arngur ki hebred kim syam ladon kano ka jing sitom hari ki don ha kamet ka bakot ka bakya laban rap ukpa jung u ai ban tailing do ngade ikpa jeng iwe itu ai bante. Oh, di pila punya tu India por baja kumno keno baje. Pengen saya tu tangkawe ba ngila develop men kat polis. Hai. Se kajing ja jeng ki kumba yu yang to social media ba ki julong kum to man ka kha mom dan man ka si. Hai. Dan ngila si step mar step. Hai. To. Hai. Dan dalam kamsing pada kiman paisu te lebat di para log jeng ki ke para kena. Hai. Kita giwe para kena pada ki adan ko senang kim ja re ja tang kita arngun Hai. ngisio to na jim batai kita para lok ba kim dan hang ne hajan senang jan jing jan ayu te ngila chu yawat na kata kerkom Hai. Kano baje kija. kumna Baje kija nadu keno baje. oh kumta hadin ka sau beje hi ki ami nai Hai. ngaru ngam dakan mau pej beje nomor ngaru ngalaki Hai. ngalaki step ha yami step ya kai step itu Kamu menta piong lalap. ha lalap mana met por siko sau po kumta something Na e kilap. Kidon ha e. kidon ha kawe ka sinong sopian ka bade ne area nong stang hi Hai. ka bajingai nang ne kumba riu 3 kilometer nio kilometer nang ne na po nong stang Hai. pe kidon nang ta sinong sopian ngilap hangta ba kilayak ya kawe ki mane katolik nang pe Oke. Kamu pilap ha yang mana? Kidang ya tia. hai habar yung mane dere po yung mane Habar yang mana? hai te ba ngim lab daure nomor kiju sang kom tamo ki jinglong kena mo le kai football le jingi le kupta ter ni nong kendong mo Hai. teng ji asnem ji kentu mo Hai. ya ong mom de show ban le kai ban ayu Hai. be ban krekot kumta ter teng yo mai ayu kum to tang kita hi ma kalian jengi jingi thu jong ki ting kim dan daw e na kalian jengi ta Mano balap. lap mangau pahir kaki polis Yawat lang ki nong senong ro. kino senang bro layawan Di kisah ai di kena kidang di school kisah ai. ni sa hang ni hati sau Senong tisau de national pride tisau. ni de tresnong nga de tresnong ni tai we pade susah wai ha yin jeng ni Hai. hai De mentapat tu kena longkum do. mata ki ko ki kia ki biang Hai.